Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party Youth Wing hakamit sngi sajan ka khatwai tarik naitung arajar arphen rio kalami byang banle ekajing khandra kinsan hawede barudrok hagijaka bakhare bha hasor shilong ka VVP Youth Wing kalami byang ban khandra drok ka hadian bakala yo bon kijing ujor bajing pentep neki pat ba bakamlong ka basngan shu banyat banyeng namar bala jelai palat kinong di drok bat kinong supply drok ka Youth Wing kalarit ban khandra ningkong shakithan ajmera dum survey PB, Polo, Lenti Laumali bat ter kini ki jaka kilong ki bajur bha udrok bat ka VVP kala yo bha ki jing ujor ha kini ki jaka bajur udrok ka VVP kala tala silot ha ki jaka kendong ki kenshrat bat belut ki basyongkai ha ki kali ha kini ki jaka namar kamlong ka basngan shu ki pat ba ki bayat na kani ki jaka ngi sngokya halor kani ka benta ba ka jingrung udrok ha ka jila ka don ka jingadei bajan bha bat ka jingkiu ki jingpang HIV AIDS ki kamtu kam thiam ki jingpra ki ying ki sam bat ka imlang ka salang bat ki jingjot ka jingim ki khuan samla bat ka jingyap klempor bat ter long ka VVP Youth Wing ka long ru ban pen im ka jait ban riu don kam banyada ya ka bat imat kini ki jingrung udrok dei ki but ba penyap ki samla ki badei ka lawei ka jait ban riu hakani ki jingkhandra ka VVP kalalap baka ketam drok kadai halum survey hakba nangne ki supply udrok bandi kaleng ka sor shilong kumta na kalyang ka seng kadawa ban pin prano yakate ka chaka mardor bat ban bekrat ikini ki brio banabar ki bajumlian banle ikini ki jait kam kala pentep bru iki kerteng jong hini ki barjala ki ba supply drok bat ka seng hi kanum shong that ban rat ding khong ikini ki jingsniu ban nai beteng ban khandra bat ban pet ngor nang ni shakman लेता हाँ diam मतलब farmasi कौन रिजर्व diam मतलब दुकान है या itu merah nih, itu क्यों इधर खड़ा? कौन आपका नहीं itu नहीं मेरा सब तो कुछ चाहिए ना नहीं कुंजा नहीं इसका जुम्मे हमने बोले यू फिर से जो आदमी आपको बिक्री करता है वो कौन है नाम दीजिए मेरे को सरान हाँ राखी हाँ लड़का ने लड़की वो लड़का लोग एक काम करो आज का सब सामान फेंक दो देखो अब भी अब और आएगा में वहाँ में नाला फेंक दो तो ले जो खाली मेरा मेकअप का सामान तो सर आप घर का ya meru inuan saya sih ini kedua ang nih ya merangga gini boleh mana gini jam kenapa pun nong tadi kami kamu apa meh kenapa pun nong फोन दम टिप रहती नंबर Kita bagi aku yang dah. Nadu Islam is last time when we talk. Ada orang like Islam, Islam. Jadi start biasa. Surah. That's wrong. Orang tahu kulit mana? Men pernah menontonnya. Kalau macam mesti update. Mesti apa kalau dia hakani kapor ka pumta nakalyang ka VP State Youth Wing menta ka janmit nilami byang sa sisien shakmat ban le yakani ka surprise checking habide bat kani ka issue ka ba nakalyang ka State Youth Wing kejungi nilasim hakipor ka menswa kani ka issue habide bat drugs amarba kumka VP Youth Wing hi ngidap ta kajing sokya abang ipet hakini ki singi ki bamenta ni iba drugs ulanang klan ki kamtu kam thiemru kilanang jur nakapor sakapor te nakalyang Youth Wing sa sinpak ngilami byang hakani ka singi ka bamenta hakani ka janmit ka bamenta banle yakini ki inspection ki benta ki prepare ki jaka ki bodon po sor shilo
Kadawi ba nakaliang ka VP State Youth Wing hi kalami syakmat namar ba nilayo ya ki complaints ki paper na ki riu ba ki ba kanthop na do ki long kami ki long pa bat kumta ter de hakani ke janmit kumta ngilas dang ya kani ka surprise checking nakaliang ka jongi bat meneng ngilas dang bat ngilalet hangte apo Achmera mo hangte po Achmera ketuka jaka kabadon ketuka lum serbi hang tu kabadon ketuka slom hang tu bat habang ngilet mene hang tu ngilayo katuk ni ki kena ki baya di drugs ki baya inject drugs mene janmit bat habang ni telasi habang ya check yaki ho ngilalap bun ki syringe na kapla ki jongki tiar gitar ki babun na kapla ki jongki bat ngila sedang ban keli mo ba na ba piyo ya kini ki jingdi kini ki drugs bat hang tu menehi pi kilaya pla bat ki ong ba kilayo nang tu na po lum serbi nang tu na po Achmera nang tu na po slom nang tu bat kilaya tu ba ki badi itu drugs su kidai bet ki brio ki manabar jela mo kidai bet kita ki non tribals ba kila airu yang kita ki kerteng kumi Rohit ki Vishnu Vishal bat kumtar terter te kani hi kapen pausai ba udroksi warung spo meglia uba supply ki balong dila hi kidai ki brio ki manabar bat kila itu kena jongi mana ba kidai tangki dalal lani bansu yarap ban pendi tu drugs haba kini ki brio ki manabar haba kini ki brio ki badan tu problem serbi ki yaki ba kilong tak ki dalal namanta ban pentrekam ya kata ka business ke joki ban supply lani ban pentulun ya kani ka business ke joki habi dei bat uni drugs omde tang apo Achmera mene ngilai khenra ngilai ele tu saki bentak ki ba fair ki ba upal ba ula pensko hangi ngilai ele tu kita kitan polis bazar bat mene po polis bazar ngilai yok kami katu kani bat utu nong bi yang turu ulai alam yangi ha kitu ki hotel mo ki badon hang tu apo persya muda kawai ni ki hotel hang tu ngilai i bau tu nong di drugs ulai tu ba berbor ki yo ya kini ki drugs na katu ka hotel ka badon hang tu katu ka hotel ka kerteng ka 7 star ti susu kilai tu yangi ba habangi ya keli kanu beji kini ki dealer ki juwan ban penpoi uni drugs sakini ki dalal ban spread ban lej ban supply pat lani ban lej ban bi pat segi bentak ki paper hang ni apo ka sorsulong tikila itu nado ka por kumba shibeji arbeji laibeji sabeji step ka kajing khai drugs kajing ya de drugs kajing ya supply drugs ka kelas dang nado kita ki por nakala ngajungi ngim smo pher abi de begini ki baro namar ba ho ngilai ihi nado ki sang balang mo ki paper ki ju khanra habi dei bu uni drugs ki ju mi syakmat nakaliang ju miru mi syakmat ho ni nakaliang ka anu kami syakmat ki anti narkotik ya mi syakmat bagian kiam mrai ka balingo pat ka bang kwa ban bu jungkili kolong pat ba bali kapang idang khanra kapang idang le ni kam mo ban ile kapala ban rating khong uni drugs mrai ngidang ipan ba drugs unang jur apo ka state ka dumi te ispo ban bu jingkeli bat ya ka government ya ka sarkar ka government ka sarkar ki pulit kila deptip ya ka bat kena lada ki khenra ki sang halang lada ki khenra ki group lada mengiru kum ka biru ni khenra ni tip bet drugs one bet nang tena po lum serbi nang tena po Achmera nang te bet nang tu ka slom niru ngilale labun se nang tu dingin kuatan ba nakaliang ka studio ring dingin sim ya ka an hakakti ding sko ban kerpat ba kadangdon ka police department ni sko ban kerpat baki police department ka sarkar kadai ban trihokken ni dawan ka government ka police department ban nak sarkari bro kawai ba kadai ban temprano ya ketika lum serbi ka badan hang tei mangi suthu katu ka tem ka badan hang tu kadai ka ba drugs umin drugs udai bet nang tu ka supply ka bahe ma ka debet nang tena polum serbi drugs bawan na bar urung bet nang tena polum serbi de ka sedang ka supply nang tena polum serbi bat kitu khina ner ki tu kyong yaba ngin yelam sakiyeng ki badan hang tu po lum serbi ki badan hang tu po ketem yang ngin yelam bangin ngin peni pinang no mengiyo menu kita ki badi bakila airu kita ki kerteng
Di kesarkar hi ngas ko ong ba kadi kapor ko pamta kamla su ban su tekti lani ba kan sule menle ban su kem tang IWR lani ban su peni katu kan ni kikam ki jongka rai mentang su ban kwa ban kentu kesarkar ba udrok su beserkai ba kamien ka ying ka dilar ka badan hang te po ka jong udrok ka dei hang te po lum terdi gidawa na ka lum ser na ka police pan na ka government ba ka dei ban wengno itu gibre banong tu ka dei ban wengno ka dei ban background no si sendon kibado ya kibri kibado kibasa kibadan hento maka tu ka jaka kolong ka bama ma ta bang iskuku maka tu ka jaka ka dei ka ba supply drugs hangte bada ka ju ka por ngsuban ong ba ka BP youth wing ka dap ka jing songkya na marblay om dei tang drugs ka HIV ru kala kiu ba po ka jela ka jumi dangi kini kendiat tayo kala dep ngilai ya ka jingkran jo ka wei ka officer na po health department ka state megle ka jumi ka UHIB ulong ula jur ba po ka jela me kale ka jungi ngile iya ka tu ka jingkran duty officer na po health department but na po East Janja Hills na West Janja Hills but kabalay kawan ka jingjur jong HIV ka dey po East Kasi Hills but ngile iya ki news mo ya ki news gibaper ba ka HIV po East Kasi Hills kala jur ba tanga East Kasi Hills tanga po Shillong City kala poy kumba lay ajar di badon HIV but kile iru ki kelong di badang sudet ka ki badon HIV ki don kumbasan spangut dan nakala nga jungi ngis hokya ba habi day bakane but ni iru yang tu kijing ngis mo to ba ka HIV ka bet na kijing inject na ki needles injection mo katkum ka jing tip ka jungi katkum ka jing batay ki batreng te po max kadai bet na ki injection na ki needle injection kapur ka bet kani ka kapur ka bet kani ka HIV dengan soban gitu ipi kani ka poru abang ilet ban jat ban kenra drugs meneru ngi ki ternya ki needles inject drug ki papun ba madan ismo pienggen yo ba kini ki injection tu mo desi upat ba uyat ki kena school ki ya yo desi dung uthar ya kini ki kena school ki jungi ki upat ba ki jungi dengan soban ong ba kani ka pen ba ka jela ka jungi khamta ma po sor selong ka jungi drugs ula kiu ba ula kiu ba ula jur ba de nang ni ka daw ba menta ka kamtu kam thiem ka kam luti ka jur ba sin ba u jur drugs mot ka kamtu kam luti ka kamtu kam thiem ka jur ba tina kalian jungi ngim song that ngin nang yai beteng ha bidai bukan ka benta bat ngin yai yale kat bala ba nani sakmat ngin yai trei ban rap khong ya kini ki jing sneu ki badon ha po ka jela me kena gitu Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya mankasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya ka jingyat lenti ka bastang shakalaway bachok.